Nga ai khublei phi ki paralok lawon baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel na la Ri Entertainment. Te paralok lawon nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh sha kane ka channel. Te mynta paralok nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Bad mynta paralok to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha, ha kaba yn sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha da i Ma Bunlang Phalangki ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha ka pung jong u Ma Elias Muksor, Mynsngat Mutha, kaba hap hapoh jong ka West Jaintia Hills District. Bad ka tarik ka dei ka 11 tarik bnai ba phra 2026, kaba hap ha ka sngi ba ar. Bad ka por ba sdang khwai ka dei ha ka por 9:30 mynstep, bad yn sa pynkut ha ka por 4 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket khwai ka dei 700 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te mynta paralok to ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha hangtei hapoh Mynsngat Mutha. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong un ïoh da ka pisa kaba long 2 lak tyngka. Na ka prize kaba ar ka long 1 lak, na kaba lai 1 lak, na ka prize kaba saw 1 lak, na kaba san 1 lak, na kaba hynriew 1 lak, na kaba hynñiew 1 lak, na kaba phra 1 lak, na kaba khyndai 1 lak, na kaba 10 1 lak, na kaba 11 30 hajar, bad na ka prize nambar kaba 12 ka long 10 hajar tyngka. Bad nalor kitei ki prize paralok rawon, mynta ki dang don ruh sa ki consolation prize. Te mynta paralok rawon, to ngin ïa peit sa na ki consolation prize. Na ki consolation prize ki don haduh ka nambar kaba 20. Te naduh ka nambar kaba nyngkong haduh kaba kut jong ka nambar kaba 20, ka long beit 5000 tyngka kawei pa kawei ka consolation prize haduh kaba kut jong ka nambar kaba 20. Te paralok lawon, nalor kine ki consolation prize ka dang don ruh sa ka lucky draw. Te hashwa ba ngin sa ïa leit sha ka lucky draw, mynta to ngin ïa peit shuwa ïa kine ki mat kiba donkam ha kaba phi dei ban tip bha ïa kine ki mat kiba donkam. Yn shah ban buh jaka ha ka 10 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por 11:50 mynstep. Bad yn die tiket naduh ka por 12 baje mynsngi, bad yn ailad ïa ki rawon ban buh da u siej lane da u rwiang, bad ap da u briew hangta. Bad hadien 10 minit yn die tiket bad u sticker sha ki rawon ha kino kino ki jaka ba ki shong. Bad ynda la dap 1 baje yn weng noh ïa ki siej ki rwiang na ki jaka ki bym pat don sticker. Bad ynda la dep tah sticker, ki rawon ki hap ban mih noh shuwa shabar jong ka pung. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawon kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Bad ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Bad ym shah ban die jingdie lait noh tang ïa kiba la ïoh jingbit. Yn shah tang ïa ki nongdie wieh, ki nongdie khñiang bad die ki tiar khwai. Bad ïa ka lucky draw yn pynïalehkai shuwa ban kut ka khwai. Bad lada ki nongjop kim wan shim hapoh ka 10 minit, yn pynkhalai biang da kawei pat. Bad yn sa pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Te mynta paralok to ngin ïa peit noh san ha ka lucky draw. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong na ka lucky draw un ïoh da ka brand new Alto K10 lane da ka pisa kaba long 3 lak tyngka. Te sa ïa pyrkhat ma phi paralok nongthied tiket lucky draw, phin rah da ka pisa 3 lak lane phin rah da kane ka brand new Alto K10. Na ka prize kaba ar ka long 1 lak tyngka, na kaba lai ka long 50 hajar tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 250 tyngka kawei ka tiket lucky draw. Bad ïa kane ka lucky draw yn sa pynïalehkai shuwa ban kut ka khwai. Bad nalor ki dohkha rim ba dang bun bha ha kane ka pung, yn sa theh dohkha thymmai biang sa 5 kwintal ha ka 30 tarik bnai ba hynñiew 2026 ha ka por 10 baje mynstep ryngkat ka jingïadon lang ki media. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh ka silver carp. Bad yn shah ban bsa jingbam ha ka por 9 baje mynstep. Bad ym shah ban die kiad lane ban dih kiad hapoh ka compound jong kane ka pung. Bad lada phi don kano kano ka jingkylli te sngewbha paralok sa phone ha kine ki nambar phone kiba la ai harum, khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaba phi khlem shai. Te paralok lada phi dang dei kiba thymmai ha kane ka channel, te sngewbha paralok ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei baroh, ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.